U kren Bah Prestone shi Bah Prestone. Te kawei ka kyntien kaba ngam ma nga ka long ba u ong ngi la thait ban shong hajrong bos. Nga tharai dei kata ka ktien kaba ngam ha ka jabieng jong nga. Map lem ha ka sha kata ka por ba ngi canvass election ngam mut eh ban kren pharshi. Audio Jungle. Mynta ka kynti to ngin ïatrei shitom ar shah lai shah. Namar kane, lada ngi ïoh ïa ka jingjop nangne na constituency jong phi, la dei lypa ka jingjop na ka bynta u 2028. Kynmaw bha ïa kata, wat duh thiah, wat thiah wat dem shuh, namar ba ka por kam shah. Naba nga da kwah shisha ban da peit ïa ki paidbah jong ka Sohiong constituency. Kyrpang kyrpang nga sngew ba nga dei ban da ai khublei ïa kane ka por ïa kine ki riew rangbah kiba la wan join sha ka party ka jong ngi mynta ka sngi. Na ka liang jong ka UDP hapoh ka jingïalam jong Bah Balam Mawlong, i Bah Balam Mawlong, bad na ka liang jong ka Congress hapoh ka jingïalam jong i Kong Sonny Kharjana. Khublei shi hajar nguh ïa ki riew rangbah kiba wan ban join bad ngi. Khamtam ïohsngew ïa ki kren jingkren Bah Charles kaba la sngewthuh ma nga. U kren Bah Prestone shi Bah Prestone. Te kawei ka kyntien kaba ngam ma nga ka long ba u ong ngi la thait ban shong hajrong bos. Nga tharai dei kata ka ktien kaba ngam ha ka jabieng jong nga. Map lem ha ka sha kata ka por ba ngi canvass election ngam mut eh ban kren pharshi. Ka jingong jong nga ka long ba lada ngi don, ngi ïa ïoh ban shu shong lang kum ki trai, ka kham pher ka phi. Ïa shet ja lang, ïa tong um lang, ka dieng ka siej ngi ïa tynruh lang. Nangta ngi tip ruh ka estimate katno lut. Mo, lut 100 na lut 1000. Long ïa tip lang na khlieh ïa ka jat te phi. Te na kata ka daw nga mut ban ong mynta ka sngi ïa kine ki riew rangbah bad kynthei bad shynrang kiba la rung ban join ha ka party ka jong ngi. Mynta ngin ïa shet lang. Nangne shakhmat kynmaw, ngin ïa shet lang, ngin ïa trei lang, ngin ïa bam lang. Ym dei shuh ban shu kawang dei bitor um shatei shajrong kali. Kynmaw ïa kata. Te namar nga ruh ngam da kwah ban bun ktien mynne ka jingkren jong i Bah Samlin. Katba ngi dang don hangtei Sohra mynnin i pyni Bah Shangpliang ïa katu ka video ka jingjia kaba sngewsih hangne hapoh ka constituency jong ngi, hapoh Sohiong constituency, ba wan kynsan katu ka eriong erngit ban pynjot ban pynpra ïa ki ïing ki sem baroh. Ngi phah ïa ka jingïadon ryngkat ka jingai mynsiem ïa kito ki longïing baroh. Ki longïing ki don hangne baroh khoit 45 tylli kiba ka jingjot ka jingpra ka la ngat ha ka tnum ïing ka jong ki. Kumba 19 ïing ka dei ka ïing kaba la jot lut, ym don ei ei shuh. 19 ïing. Nangta phra tylli dei ka ïing kaba pynjot lehse marshiteng lane ka lah ban tam ïa ka marshiteng. Nangta 18 tylli ki ïing kiba ka pynjot ïa ka jaka ba ki buh ïa ka jingri ka jingdup ha la ki jong ki ïing ki sem. Nga kwah ban ïathuh ïa phi, ka sorkar ka don ryngkat bad phi ki paidbah jong ka Sohiong constituency. Mynta ka khyllipmat kaba nga kren ruh nga kwah ban ïathuh ïa phi, u BDO bad ki officers ki don hangtei ha site. Bad ïa ka jingïarap ngin sdang ban ai naduh lashai bad la sngi nyngkong. Nga kwah ban da pynthikna ïa kata. Namar nga wan khnang hangne ym dei eh ban ïa im tang ban ïa canvass election. Hynrei ban pynpaw ïa ki kam kiba ngi ngi dei ban leh. Ka kam kaba ngi la kular ba ngin shakri ïa ki paidbah. Nga sngewkhia ka mynsiem haba ngi ïohi ïa ka jingkynting ka eriong kumto mynnin ka sngi. Kumba nga ong ïa phi ko ki longïing ba ïeit, 45 tylli kiba ngat ïa kane ka apot. Ka sorkar ka dang long, kan don lang bad phi. Ka party NPP ka don lang bad phi. U candidate jong ka MP jong ngi Dr. Nonglait in don ryngkat lem bad phi. Kata ka dei kaba nga kwah ban ai ïa ka khubor jong ka jingai mynsiem bad ruh kiwei kiwei pat ki jingïarap. Ngin sa leh ïa kaba donkam bad kaba nga kyrpad ka long ïa ki nongkitkam ka block hapoh ka jingïalam jong i Bah Samlin, sngewbha ban nang bud dien shuh shuh ba ngin pynbit ban pynbiang ïa kine ki jingjia ki jingsngewsih. Ka bynta kaba ar kaba nga shu kwah tang ban pynkynmaw. Kane ka surok Western Bypass ngi ong la jan dep. Te nga kwah ban kylli, phin ïaleh kumno la dep? La jan dep. Bad ym dei tang ka jan dep, kan long ka jingkyrkhu kaba khraw khamtam ïa kane ka shiliang um. Phi ki nongsohïong phim donkam shuh ban wan sha sor ban leit sha Guwahati, nangtai phi la ïaid direct. Tang kumba 25 minit phi la poi hangtei hapoh Lad Sumer. Te ngi la jan dep. Te kaba nga kwah ban kylli, phin leh kumno? Sa shu jubab hi ma phi ki longkmie ki longkpa ki samla. Ma ngi te ka kamram na ka sorkar, ma ngi te ka kamram jong ka party NPP. Ngi pyrshang ban pyndep kawei hadien kawei pat ka kular. Hynrei kaba sngewsih ka long dang don hi kiba bun bah kiba sngewthuh bakla. Kat kita ki roi ki par kiba ngi wanrah. Shu kynnoh, shi kynnoh ba u Prestone slem uba tuh. U Conrad hana uba tuh. Ngin wanrah skim 10 klur uba tuh. 100 klur uba tuh. Lada ngin wanrah 1000 klur shu ong beit nongtuh. Kata ka ktien ha kiba kum kita ki briew. Nga imat ym don shuh ka ktien ba ha da kawei pat. Ka ktien kaba ki don tang ban kynnoh beit. Imat ym don shuh da kawei pat ka nongrim. Kum ka jaitbynriew. Ko ki longkmie ki longkpa ki khun samla. Balei te ba ngim don teng ka por ba ngin plie ïa ka jingmut ka jingpyrkhat kaba kynja mynsiem. Ban ong, ko sorkar phi leh ïa kaba dei. Balei bym don teng kata ka jingmut. Phi ïa leit kylleng sawdong. Ka agenda kaba hapdeng eh ka long ba ka sorkar ka dei kaba tuh. Phi tip kylleng NPP ka mut kumno? Nongpynïap paidbah ruh dei. Nongtuh pisa paidbah ruh dei. Ba ka NPP dei tang ki nongtuh suda. Nga kwah ban ong ïa phi. Lada don ki briew kiba kum kita ha ki shnong ki thaw jong phi, kaba nyngkong eh ka FIR ka dei ban poi. Ynda la dep ai FIR u pulit u wan kem. Un sa wan investigate. Un sa wan kylli. Hynrei khlem don kano kano ka dak ka shin. Na khlieh ha kjat phi shu kynnoh. Ngam tip shuh kaei ka nongrim kaba ki don. Nga ïohi ïa ka jingwan join jong kine ki rangbah ka jong ngi, la phi ong na ka UDP, la phi ong na ka Congress. Hangne ha constituency jong phi, ha kylleng sawdong jong ki constituency, hapoh ka Shillong Parliament constituency, kaba kiba bun bah ki rangbah, ki samla, ki longkmie, ki wan ban join bad ka party ka jong ngi. Balei?